To ha kane ka sngi nga don ïa ka ban ai khublei ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka, lane kiba sngap ïa kane ka jingkren. Sngewnguh ïa U Blei ba u ai pat ha ngi kane ka lad ba ngin ïoh ïa ka ban wan biang sha phi da kane ka jinghikai. Nga pan map na phi ba nga khlem lah ban pynmih ha kane ka Monday kumba nga shait leh, namar ka don ka program kaba ngam lah ban kiar. Te mynta ka sngi ngin ïa hikai ïa phi kawei pat ka jinghikai kaba nga ngeit kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim jong phi. Kan long ka nongrim kaba donkam eh ïa ka jingïaid lynti jong phi bad U Blei, la ka long shimet ne ka long ha ka jingshakri, ha kiei kiei baroh kaba phi leh. Nga da kwah mynta ka sngi ba kaei kaba ngan kren kan da dei kaba kham donkam ïa phi kiba mut shisha ban shakri ïa U Blei. Kane ka jinghikai kan clear lane kan pynshai ruh ïa phi ïa ki katto katne ki jingkylli kiba ki briew ki ju kylli. Bad nga ainguh ïa U Blei ba kane ka dei kawei na ki jinghikai kiba ngi donkam ban da sngewthuh shai. Ngan pyni ïa phi ïa kane. Sngap ba, ba U Blei uba ngi shakri, une U Blei jong ka Baibl, U Blei uba thaw ïa ka bneng bad ka khyndew, U Blei uba thaw ïa nga bad ïa phi, une U Blei u long halor baroh. U don bor halor kiei kiei baroh. Ym don mano mano ba lah ban pynwit ïa u. U leh katba u mon. Ym don kaei kaei ruh kaba khang ïa U Blei kaba lah ban pynwit. Ym don Soitan na dujok. Ym don briew ha ka pyrthei kiba lah ban leh ïa kaei kaei ban pynwit ïa U Blei. Ym don, ym don, ym don, ym don por, ym don aïom, ym don samoi, ym don ei ei. U Blei u lah ban leh ïa kiei kiei baroh. Hynrei une U Blei uba khraw katne, u don kawei ka nongrim kaba u la buh. Bad kata ka nongrim ka dei ba U Blei wat la u don bor halor kiei kiei baroh ha ka jingim jong nga bad jong phi, hynrei ka don kawei kaba U Blei um treh satia ban kyrpad ha ka jingim jong ngi. Na kata ka daw nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga, kaba U Blei um kyrpad. Sa shisien ngan repeat, nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga nangne shakhmat, kaba U Blei um kyrpad. Balei nga ai da kata? Namar nga ïohi na ka Baibl ba U Blei wat la u don bor halor kiei kiei baroh, u don bor ïa nga ïa phi, u don bor ban buh ïa ngi ha ka sla pyrthei, u don bor ban shim noh ïa ngi, u don bor U Blei. Hynrei ka don kawei kaba U Blei um treh ban kyrpad. Bad ïa kata ngan pule na ka Baibl. Bad hadien kata ngan sa pynshai ïa phi. Ngin ïa pule na ka kitab Genesis, ka lynnong kaba 2, ngan pule na ka dkhot kaba 8. Sngap, ka ong kumne. U Trai uba U Blei ruh u la thung ïa ka kper ha ka Eden shaphang mihngi. Bad u la buh hangtai uta u briew ïa uba la lah thaw, bad U Trai uba U Blei u la pynlong ba kin mih na kata ka khyndew ki dieng baroh kiba itynnad ban khmih bad kiba bit eh ïa ka ban bam. Bad hapdeng kata ka kper ïa u dieng ka jingim bad ïa u dieng ka jingtip ïa kaba bha bad ïa kaba sniew. Dkhot ba 15, bad U Trai uba U Blei u la shim ïa uta u briew, bad u la buh ïa u ha ka kper Eden ïa ka ban trei bad ban sumar ïa ka. Bad U Trai uba U Blei u la hukum ïa uta u briew, u da ong, na u dieng baroh ha ka kper da kaba bam me lah ban bam. Hynrei na u dieng ka jingtip ïa kaba bha bad kaba sniew men ym lah ban bam lane men ym ïoh bam na u. Naba ha kata ka sngi ba men bam na u da kaba ïap, men ïap shisha. Phi, kane ka dei kaba U Blei u leh ha kane ka pyrthei. Lada phi sngewthuh ïa kane mynta ka sngi, kane kan ïarap ïa phi shikatdei. Kane kaba jia, kane ka kper Eden, phi, kane ka jingpynlong ka jong U Blei, ka dei ka jingshisha ka nongrim ïa ka jingngeit Khristan, ka dei ka nongrim ïa ka jingshai baroh kiba don hangne. Lehse nga lah ngan ong ka khraw palat kane. Ïa kaba ngan ym wanrah lut hangne, lehse kane ka jinghikai ba ïoh ka long khleh lut, hynrei ngan shu wanrah tang ïa kane kaba nga ai kyrteng kaba U Blei um kordor. Phi, ynda U Blei u la thaw ïa ka pyrthei, thaw ïa kane ka mariang bad ïa ka jingdon jong ka, u wanrah ïa ka Eden ha kane ka pyrthei bad u buh hangta ïa u dieng jong ka jingtip kaba bha bad ïa u dieng jong ka jingim. Ïa u dieng jong ka jingtip ïa kaba bha bad ïa kaba sniew bad ïa u dieng jong ka jingim. U buh hapdeng jong ka kper Eden. Bad hadien ba U Blei u la buh, u thaw ïa u briew, u ai u long mynsiem kaba im, bad nangta de u buh ïa u hapoh ka kper Eden. Ynda u buh, u ong ïa kine ki ktien, u ong, na ki dieng baroh kiba don ha ka kper Eden, me lah men bam ei kat kaba me kwah. Hynrei na u dieng jong ka jingtip ïa kaba bha bad kaba sniew, men ym ïoh bam noh. Namar ha kata ka sngi ba me bam, ha kata ka sngi men ïap. Ïa kata u Adam u tip, bad hadien katto katne sngi U Blei u thaw ïa ka im. Bad ynda U Trai u thaw sa ïa ka im, u buh ïa ki baroh arngut ba kin ïalong shitnga hapoh kane ka kper Eden. Bad u buh ïa ki, nga sngewtynnat ïa kane ka ktien ba U Blei. Wat la ka Eden ka dei ka jaka kaba long kum ka bneng, hynrei hapoh ka kper Eden u buh ïa u Adam bad ka Im, u da ong ïa kine ki ktien. U da ong ïa kine ki ktien, u ong, ïa ka ban trei bad ban sumar ïa ka. Kaba mut, lehse ngan shu kren khyndiat ïa kane namar ka don ha ka jingshai haba nga pule Baibl, ba wat lada u Adam bad ka Im kim donkam ban mih syep, kim donkam ban trei shitom, kim donkam satia ban ïa kamai ban ïa kajih. Hynrei U Blei um shah ïa ki ba kin shong hangto, ba kin long jaituh lane ba kin ym don jingkitkhlieh. U Blei u buh ïa ki ba wat ha ka kper Eden ki don ka kam ba kin trei bad ba kin sumar ïa ka. Kaba mut, ngan ong beit tang shi kyntien, ïa ka jingkitkhlieh ïa ka Eden ka dei ka jingkitkhlieh ka jong u Adam bad ka Im. U la ai ïa ki ba kin long, kin dei ma ki ki nongsumar bad ki ban peit ïa ka. To, ngin ïa peit ïa kane. Ynda u la buh ïa ki baroh arngut ha kane ka kper Eden bad ki la shong hangne, kim tip ïa kaba bha bad kaba sniew, kim tip satia ïa kata ka jinglehraiñ, ka jingïap, ka jingtieng, ka jingkhuslai, ka jinglyngkhuid, kim tip. U la plan ruh ba kin im shirta. Bad ha kawei ka sngi, ong ka Baibl, u bseiñ u dei u mrad uba kham sian na ki mrad baroh. Nga nud ban ong ka don ka bor ka jong u Soitan kaba rung ha u bseiñ. Lehse nga lah ban ong da kawei ka kyntien, u Soitan u wan ha ka form jong u bseiñ. Bad ynda u wan ban kren ïa ka Im, kata ruh ka dei kaba nga dang shu dep ai Bible study, ba u bseiñ u khlem leit sha u Adam, u leit sha ka Im. Phi, u leit sha ka Im, balei? Namar ka Im ka dei ka khiew kaba tlot, ong ka Baibl. Um leit sha u Adam, lada u leit sha u Adam kam jia kane. Hynrei u leit sha ka Im. Phi, u leit sha kaba tlot. Bad ynda u leit sha kane kaba tlot, u ïakren bad ka. Nga la kren ha ka Bible study ba ka jingbakla ka dei ba ka Im ka treh ban ïakren bad u Soitan. Ka jingshisha lada kam shu treh ban ïakren, kan ym hap ha kane ka jingpynshoi. Tang ngin ïa peit ïa kane ka jubab, kaei kaba U Blei um treh ban kordor. Ynda u la pynshoi u bseiñ ïa ka Im, ka Im ka peit, ka i kumba uba dei ban bam bad ka sngewdei. Bad ka don ka jingpynkylla ïa ka ktien jong U Blei ne da u Soitan bad u ong, phin ym ïap lada phi bam, hynrei phin long kum U Blei hi. Ka Im da ba ka ïohi ba uta u dieng u long uba bha ban bam bad uba itynnad ïa ki khmat, u dieng uba bit ïa ka ban pynstad, ka la shim na u soh jong u bad ka la bam ruh. Bad ka la ai lem ruh de ïa ka la u tnga, u ruh u la bam. Hadien kata la pynpeit ïa ki khmat jong ki baroh arngut bad ki la tip ba ki long lyngkhuid bad Ki la ïasoh lang ïa ki da u dieng dumber bad ki la thaw ïa lade ïa ka jingpanbok. Nga kwah ïa kane ba kan shai ïa phi ba phin sngewthuh ïa kane. Phi i da phi peit bha hangne. Lada U Blei u la dep tip lypa bad ngi tip ba u tip ruh ïa kane. Ba lada ka Im bad lada u Adam ki bam na une u dieng jong ka jingtip ïa kaba bha bad ba sniew, kan wan ka jingtim, kan wan ka jingïap, kan wan ka jingkordit ïa ka pyrthei baroh kawei. Bad ïa u Adam ka Im ruh un hap beh na ka paradais. U tip ïa kane. Katba ka plan jong U Blei kam dei satia ba un leh kumta. Plan kaba bha ïa u Adam ka Im. Te ynda haba ka Im bad u Adam ki mut ban bam, bad haba ki bam, ka jingkylli jong nga hangne ka long, haba U Blei u ïeit ïa ki, te balei u shah ïa ki ban bam? Balei um bat na ka kti? Mo. Balei um wan beh ïa u Soitan lane une u bseiñ, beh ïa u shrut, nangta de ong ïa ka Im, mai na bneng, ong, balei pha bam nangta de? Mo, ong noh da kiwei ki ktien, pham tip ba nga la dep ong, mo, wat bam. Nangta lada u mai Blei ka Im kan ym nud. Lane lada wan u bat ïa ka Im ba kan ym kner la ka kti sha utu u dieng, mo, ba kan ym bam ïa utu u soh bad ba hadien pat de ba u Adam ka ai ka Im u bam lang. La dei ban ong, Adam, kumno me bam, me lei lei me la tip naduh ba sdang, la dep ong. Lehse lada U Blei u leh kumta, ka lah ban ym jia kane. Hynrei phi ïohi U Blei u khlem leh kumta, u ïeit ïa ki. Balei u ïeit? Namar don kawei kaba U Blei um treh ban kyrpad, bad kata ka dei ka jingjied ka jong u briew, ka mon ka jong u briew. Ïa kata kein nga kwah ba ngin ïakren hangne, kaei kaba U Blei um treh ban kyrpad. Te ka daw nga ai kyrteng kaba U Blei um kyrpad. Ka don kawei kaba U Blei um treh ban kyrpad, bad kata ka dei, U Blei um treh ban kyrpad ïa ka mon ka jong u briew, ïa ka jingjied ka jong u briew. Um treh ban kyrpad. Namar kane ka dei kaba U Blei u la buh ha ka dohnud jong u, u la buh ïa ka kum ka nongrim, u la pynlong ïa ka ba ka dei kaba um treh satia ban mushlia ïa ka. Nga buh da kata ka ktien. Phi i hangne phin sa shai, ynda nga pule ïa kane ka lynnong. U Blei u buh hangne, u buh ïa kane, u ai ki kane, u ong beit, u shu ong, u shu pyni ba kam dei. Te u ïeit ïa ki, ïa kata te um kyrpad. Na kata ka daw nga ba nga shakri U Blei kumne, nga shait sngew sngewsynei ïa ki briew, ba nga leit ïasyllok ïa uwei u briew. Nga kynmaw kane ka por. Ynda nga rung ka ïing jong u, dei ba dih ba bam, ynda nga kren ïa u, nga ïasyllok, nga ong, U Blei u ïeit ïa phi, u ong, U Blei u khlem ïeit ïa nga, u ong kumta. Nga ong, balei phi ong kumta, u ong. Te lada U Blei u ïeit, te balei u pynlong ïa nga kumne, nga ong, pynlong kumno ïa phi, u ong ba. U ong, u pynlong ïa nga, u ong kumne, u ong, balei um khang ïa nga ba nga dih kiad, ba nga dih, mo, ïa ki jingdih ba pynsniew. Ba ngan jot, u tip te lada nga dih ngan jot, te balei um khang. Phi i u mut ban ong, ba lada u mut ban leit sha ka jaka ba u dih kiad, lada u kner la ka kti ban dih kiad, ba U Blei un bat na ka kti, bad ba un bret ïa katu ka glass, lane ba un, ma un bret ïa katu drugs. Phi i kam don kum kata ka nongrim bad U Blei. U Blei u ai ngi ka jingai, U Blei u ai ngi ka jing, mo, kata ka mon kaba laitluid. U ai ngi ka jinglah ba ngin jied. Un ym pynlong robot, un ym long pynlong ngi ki briew machine. Nga ngeit phi sngewthuh. Um dei, ngim dei ka tiar ba U Blei u thaw. Ngi ngim dei ka tiar. Ngim dei ka tiar ka tar, buh noh kumta. Ngi ngi dei ki jingthaw ba im ki jong U Blei. Bad haba U Blei u thaw ïa ngi, u thaw ha ka dur ka jong U Blei. Bad u thep ha ngi ïa ka jingsngewthuh. Buh ha ngi kata ka sense kaba ngi lah ban don kita ki san tylli ki tip thuh jong ka jingim. Ki five senses ba ngi ong, bad u buh ha ngi kata ka jing, ma ka jingsngewthuh kaba khraw, kaba U Blei u buh ha ngi ba ngin don ruh wat ïa kata ka bor jong ka jingjied, ba ngi lah ban don ka mon kaba laitluid ban leh ïa kiei kiei ha kane ka pyrthei. U Blei u pynlong ngi kumta, ngi dei kiba don, ngi dei ki jingthaw kiba khraw tam. Kaba ngi ngi lah ban leh ïa kaba dei, ba ngi lah ban ym leh. Na kata ka daw, Ngan wanrah ïa kane ka jingkren khyndiat shuwa ba ngin ïa peit na ka Baibl. Phi don ba kylli ïa nga ruh ïa kane ka jingkylli. Hato u Judas, uba u Jisu u la jied ïa u ba u long u apostol, te u die ïa u? Te balei u la jied ïa u haba u la tip ba une u Judas un sa die, un sa noh ïap, ba un sa ïap? Balei u la jied ïa u? Phi, kata ka dei ka jingkylli kaba nga ïohi kiba bun ki briew ki shitom ban jubab. Lada um die u Judas te kumno u Jisu un ïap la ka diengphna? Te lada u Jisu um ïap te kumno un pynim ïa ngi mynta? Ka mut u Judas u dei u atiar jong U Blei. Lada kren beit. Phi, hangta ngan pynshai ïa phi kane ba phin dup suk. Ha ka por ba u Judas u die, hadien tang khyndiat por ba u die, ka wan ka jingpynkynduh ha ka dohnud jong u. U don ka jingsngewrem. Ka wan ka jingbabe, kita ki wan naei? Ki wan na ka jingsngewthuh kaba U Blei u la buh ha uwei pa uwei u briew. Hadien ba u leh ïa ka bym dei, u don jingbabe. U don ka jingktah na U Blei. U Judas u ïoh ïa ka por ba u don ka jingktah. Bad U Blei um leh ei, um shim ïa u Judas bad ba i Trai, um leh mynta. U Blei u ktah bad u pyni. Kaei kaba me leh ka dei kaba bakla. Ba u la leit bret ïa kito ki sbai rupa, u la leit ai, u tip ba ka dei kaba bakla. Hynrei ka jingbakla ka long u jied pynban ban noh ïap. Lada un leh kumba leh u Petros, ba hadien ba u la len ïa u Jisu, u jied ban kylla kaba mut ban ïam, ban lynñiar, ban dem khohsiew, ban wad ïa U Blei. U Blei u pynlong ïa u Petros u apostol uba rangbah. Lada u Judas un jied ïa ka ban kylla ba mut ban pan map, ngan mut ban ong ba u Judas un dang ïoh ïa ka jingpynim. Namar u don ha ka lynti kaba u dei ban ïoh jingpynim. Te dei na kata ka daw nga ïohi ïa kane ba u jied ban noh ïap, te mano ba lah ban bat ïa u? Lada u Adam ka Im ki jied ban bam, U Blei um bat. U shu ong ka long ka bym dei. U pynkynduh, u pynsngewthuh, u pynshai, u ktah ïa ka jingtiplem. Te dei lada u briew u jied, U Blei um lah leh ei ei. Ym dei ba um lah, um treh ban kyrpad. Ba bud da kata ka ktien kaba shai ba, kaba U Blei um kyrpad, nga ai kyrteng kumta. Phi, kata ka dei kaba nga kwah ha kane ka por ba phin sngewthuh. Phi, kaba U Blei um kyrpad ka dei ka jingjied jong ngi, ka dei ka mon jong ngi. Nga sngewtynnat bha ba nga kren ïa kane, nga ïoh ban jubab ïa shibun ki jingkylli. Peit bha phi ruh ïa la ka jong ka jingim katba phi dang sngap ïa nga. Ngan kren ïa kane, ïa kane ka por. U Blei, ngan kren ïa phi ki khynnah kiba dang sdang mo, ngan khie samla. U Blei u la ai ïa phi ïa ka jingim. Lada u buh ïa phi ba phin leit skul, ba phin pule, u pyni ïa phi ba ka jingpule ka dei ka jingkyrkhu kaba U Blei u la ai. Te u ïeh ïa phi kein, lada phi jied ban minot ban pule, lada phi jied ban shu leh jaituh bad phi shu mut ban shu duwai ba U Blei un kyrkhu, U Blei um leh kumta. Kam don kum kata ka nongrim ha ka Baibl. U Blei u buh ïa ki khynnah skul ba haba u plie ki ka lad ba kin ïoh ban pule, dei ka jingjied jong ki ba kin pule, ka dei ka choice. Lada phi jied ban pule te phin pass beit, te lada phi jied ban pule te phin kiew jrong, ka future jong phi kan dei kaba khraw. Hynrei ka dei ka jingjied jong u briew hi, dei ka jingjied jong kito ki khynnah kiba pule. Nai kynnoh nonghikai, nai kynnoh skul, nai kynnoh ïing, nai kynnoh, nga ïohi don ki briew kiba leit ki skul kiba ym da lah, kiba plie, kiba duk, kiba jynjar. Hynrei haba ki jied hi ka ban shim ïa ka ban pule te ki poi sha ka thong. Ngan kren ha kane ka por ha ka jingïadei bad kane ka jingjied, lehse nga kren ïa ka namar nga don ka jingsngewthuh, ma nga ïa duwai briew shibun. Phi i nga, u don uwei u khynnah uba dih drugs uba plie wan sha nga. U la long addicted, u ong ïa nga ïa kine ki ktien. U ong, Pastor, pynduwai seh ïa nga ba ngan lah mo ban lait noh na kane ka drugs. Nga ong ïa u, ban shu duwai ruh phim lait. Nga shu kyndit, u peit ïa nga, nga ong, lada nga duwai ma nga ïa phi ruh phin ym lait. Nga leit mut ba lada nga duwai ma nga U Blei un pyllait ïa phi na ka drugs. Lada ka long kumta te phi, ki la dei ban shu wan beit sha ngi baroh, ngin shu duwai lut baroh na ka drugs, ngan khuid lut baroh. Hynrei kam long kumta. Nga ong ïa u ïa kine ki ktien. Phi tip em ba U Blei u buh ha u briew ïa ka choice. Sngap, ngan da pyni, ym dei ba nga kren ba nga pynrem. Hynrei nga kwah ngan pyni kaei ba nga ïasyllok ïa u. Phi i, da phi peit bha, nga kylli ïa u kumne, nga ong, phi la ju ïohi ne em ïa ki paralok jong phi kiba ngop drugs bad kiba ïap? U ong, o, bun bha, Pastor, u ong ïa nga. Nga la ïohi bha kaba khatduh ïa ki kordit. Nga ong sa kawei de. Nga ong, phi ïohi ne em ba ki ïoh pang, ba ki kordit? U ong, hooid. Nga ong sa kawei de, nga ong, phi ïohi ne em ba ki dei ki briew kiba bha hynrei ki kylla tuh kylla thiem? U ong, nga ïohi. Nga ong, phi ïohi ne em ba ynda ba ki dih ïa ka drugs, ki pynkordit ïa ka kmie u kpa, ïa ka men ïa ka para, ïa ka longïing longsem, ïa ka police department, ki pynkulmar ïa ka ri ka jaitbynriew? Nga ong, phi la ïohi ne em ïa kata? U ong, nga ïohi. Nga ong, phi, kata ka dei kaba eh palat kaba nga pyrkhat. Lada phi shu phah duwai ïa nga, phin ym lait de. Namar phi la ïohi de ba ngan dih ïa kane ka drugs, nga ruh ngan sa long kumto hi. Nga ruh ngan sa kylla tuh, nga ruh ngan sa kylla pynïap briew lehse lah ban ong, nga lah ban, nga ruh ngan sa ïoh pang, nga ruh ngan sa ïap kordit. Ym dei tang kata, ngan poi dujok ruh. Te nga ong ïa une u khynnah dih drugs, nga ong kumne, phi tip U Jisu ïap la ka diengphna ïeit ïa phi. U la dep siew lypa ïa ka dor ban map ïa ka pop jong phi. U la dep don lypa ka jingaiei kaban pynlah ïa phi ba phin jop ïa kane ka drugs. U don ki briew jong U Blei kiba lah ban ai ka jingïasyllok ïa phi, kiba lah ban ïarap duwai ruh. U don ki jingïaseng, ki ktien ki jong U Blei kiba ki lah ban hikai, kiba phi lah ban ïeng skhem ban lait na kane ka addiction. Une U Blei u dei uba bha. Hynrei ka shong ha phi, nga ong ïa u, ka shong ha phi. Lada phi jied hi ban leit dih drugs, phi jied hi ban pep na ki jingïaseng, phi jied hi ban ym leit, mo, ban ym wad ïa ka jingïarap na ki briew kiba shakri. Phi jied hi ba phin ym leit sha U Blei, phi jied hi de. Lada phi jied te U Blei un leh kumno? Namar nga ong ïa u ïa kine ki ktien, nga ong, nga don man la ka sngi ki briew kiba dih drugs ki wan sha nga mynta la katto katne snem, kiba lait ki don. Balei? Ki jied ban wan phah duwai man la ka taïew, ki jied ban wan jingïaseng man la ka taïew, ki jied ban duwai ïing, ki jied ban pule, ki kiar na katu, na ki paralok, ki kiar na ki, phi, ki jied ban kiar. Hynrei da phi jied ban leit, da phi jied ban ïakhleh, da phi jied ban ïadih, te U Blei un leh kumno? Bat na ka kti ka jong phi. U Blei um leh kumta. Um ong ïa u Adam bad ka Im, nai leh kumto, bat nangto, leit mai nangto khmat jong u bseiñ, nangta ba un ym bam. U Blei um leh kumta. U pyni u dieng jong ka jingtip ïa kaba bha bad kaba sniew, ba mem bit ban bam. Te lada me bam, ngan leh kumno? Phi, kata ka dei ka choice, kata ka dei ka jingjied, ka mon kaba laitluid, kaba U Blei um kyrpad satia ha ka jingim jong u briew. Lada phi sngewthuh ïa kata mynta ka sngi, phin ym kynnoh ïa U Blei. Phin ym kynnoh ïa U Blei. Nga tip ïa lade, wat ïa u Soitan ruh ngam da kynnoh than, dei ba nga ïa shah Soitan. Hynrei nga wat ïa u Soitan ruh ngam da kren than ha ka jingim jong nga. Kiba wan jingïaseng bad ngi, hapoh ka jingïaseng jong ngi, shah ïohsngew ïa kata. Ba nga shah ong barabor, nga wat ïa u Soitan ruh ngam da pynleit jingmut than. Ngam ong ba ngam ngeit. Tangba ngam da buh eh ha khmat ïa u Soitan. Ba kiei kiei kiba nga leh, ba nga shu kynnoh ïa u Soitan, ngam da ngeit eh ïa kata. Nga ngeit beit ïa kawei, ba U Blei u ai ka jingjied ha nga. Lada ka im ka jied ban ong, Soitan, ngam treh ïakren bad me, nga leit noh shawei lane ka khoit ïa u Adam, ka ong, ale, ale, une u bseiñ u wan hajan, lada ka jied ban khoit, un leit nud shong shawei, uta u bseiñ ha khmat jong u Adam. Hynrei kane ka shong marwei bad u bseiñ, ka ïakren. Ka jied bad ka sngewtynnat ban ïakren. Ka leit ïa u bseiñ, ka ïashong ïa u te. Ka ngop, ka ïa leh kumno. Phi, kata ka dei kaba nga kwah ngan kren. Ngam dei ba nga kren kham eh, hynrei nga pyni ïa kane. Don ki briew ba wan phah duwai, la dep ba ki leit biang, leit dih drugs biang, leit biang bad ki paralok kiba. Te haba phim pat don bor, phi jied ïa ban leit bad ki, to leh kumno. Hynrei lada phi jied ban ïeh bad ban wan, hooid, ki don jingleh shipor. Tangba phi tip ba lada phi jied ïa kaban lait, te phin ïohi U Blei ruh un ïatreilang bad phi ban ai ka jingai ïa phi ba phin lah ban lait. Te lada ngi duwai halor jong kata, kata te ka long kaba khraw kein. Ba ngin ïa duwai ba phin shem ïa ka jingpynimpynmad U Jisu Khrist, kata te phin lait. Phi, dei na kata ka daw, ha kane ka por ngan sa pyni, ngin sa ïa bteng ïa kane. Nga ïohi ba kane ka dei kaba eh palat. Phin peit ha ka Baibl, ka kitab Deuteronomy. Tang ngin ïa pule ïa kane ka kitab Deuteronomy, ka lynnong kaba 30, ka dkhot kaba 19. Ka dei kawei na ki dkhot kiba don, kiba wat ha ka por jong ka hukum, U Blei u kren ïa ki khun Israel kumne, ka dkhot kaba 19 u ong, nga pynsmai da ka bneng bad ka khyndew ha kane ka sngi ban sakhi pyrshah ïa phi, ba nga la buh ha khmat jong phi ka jingim bad ka jingïap, ka jingkyrkhu bad ka jingtim. Namar kata to jied ïa ka jingim khnang ban ïoh im ma me bad u symbai jong me. Phi, hangne phi ïohi ba U Blei u kren, kane ka dei kaba la shai ba de. Phi tip kane ba u ong smai hangne, ba u da smai, ka mut aïu kane, ka mut u ong, nga don hangne kaba nga da kwah ba ngan da pynshisha ïa phi, nga da sakhi ïa phi ha kane ka sngi. Ba nga buh te, nga buh ïa ka jingim bad ïa ka jingïap. Nga buh ïa ka jingkyrkhu bad ïa ka jingtim. Tang ba na ka liang jong nga, ong U Blei, nga kwah ba phin jied ïa ka jingim khnang ba phin ïoh im. Mo, khnang ba phin ïoh im ma phi bad u symbai jong phi. Phi, kata ka dei ka jinglong jong U Blei. U Blei u ong, nga pyni te ïa phi kane, dei ka jingim bad ka jingïap. Nga pyni ïa phi ka jingkyrkhu bad ka jingtim. Tang ba na ka liang jong nga, nga kwah ba phin jied ïa ka jingim te ba phin ïoh im ma phi bad ka ïing ka sem jong phi. Kata ka dei ka jingleh jong U Blei, ka nongrim Blei. Da phi jied te ban leh kumto, te U Blei un leh kumno te? Suppose mynta ngan shu ai nuksa ïa phi. Da u briew u jied ban noh ïap, te mano te ba lah ban bat ïa u? Mano tharai ba lah ban bat ïa u briew ba jied ban noh ïap? Ym don. Da u briew ryngkoh sha u, mo, sha thwei, phin neh kumno ba u jied? Da u briew u jied ban ñiah kali kumto, ban pynher, ban accident, ban pynher speed, mano te ba lah ban bat u? Ïap te u briew. U jied te ban pynher. U leh lammer, u leh lamar. U tip te lada jied, lada pynher kumne tang shu bakla ïap. U leh la ka leh. Te phi i hangta phin ïohi ba ka bor jong ka jingjied ka shong ha u briew. Kane ka dei kaba nga ai kyrteng kaba U Blei um kyrpad. Um kyrpad kane. Haba nga ong um kyrpad, um mushlia kane. Um leh da ka bor. Um pynwit ïa kane, u ïeh beit ïa nga bad ïa phi. Na kata ka daw nga kwah kane ka por ba ngan kren teng teng kane kaba ban shu ong beit noh, ban shu duwai ruh ïa kaei kaei kaba phi la ïohi ba kaba ym dei ban leh, shu duwai kumno ba ym dei ban leh, te nai leh. Mo, lada u briew ong nga shu ai nuksa ïa phi mynta kawei. Ngi i don ki briew ba shu bam kulmar. I, lada phi la ïohi ba kaba ym dei ban bam kulmar, te nai bam. Phin ïohi phin ym ïoh pang hi ruh lada phim bam kulmar. Lada phi bam de, balei phi jied ba phin bam, balei phim jied ba phin leh adkar? Lada phi leh kumta phin ïohi U Blei un sa ai phi ka bor ba phin lah ban jop. Te ngan pynkut shuwa hangne mynta ka sngi. Namar kane ka jinghikai ka donkam ba ngan da pynshai ïa phi ki katto katne ki dkhot na ka ktien ka jong U Blei. Bad ngin sa ïa peit kumno kaei kaba jia, balei u briew um lah lait, balei ngan sa pyni, hynrei khyndiat nga pyni mynta ka sngi ïa kane kaba U Blei um kyrpad. Kata ka dei ka jingjied jong ngi, kaba mut ka choice lane ka will. Kata ka mon jong ngi ka don kaba laitluid kaba U Blei u ai. Ngan duwai. Ko Trai, da ka dohnud kaba sngewnguh ïa me, nga ainguh ïa me ba me ai ngi kane ka jingshai. Bad ai ba kane ka jingkren jong nga mynta ka sngi kan ai bor ïa ki briew kiba sngap, ba kin don ka jingjied ïa ka jingim, ba kin ym jied ïa ka jingïap, khnang ba kin ïoh im shilynter ha ka jingim jong ki. Nga ai lut sha me ka burom ha ka kyrteng jong U Jisu nga duwai. Amen, amen. Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.